nga ai khuble ye pi baro ki be jung ble ha ka kerteng ge jung jisu nong penim phai bat nga sa ka jingelap jung ka tin ge jung ble nga ai kerteng ye ka ni ka khubor ka jinglong ka bakhap nam ka jinglong bakhap nam ka ta ka selfishness la jer ye ka ni ka pateng la ong ye ka ni ka pateng kata ka mi generation ka pateng ka batang ya ka ladi ka jingkeli kami kumno tang bangan kedat no yalade bangan phai no yalade bangan yolat bangan im tang ya kalade ngi i tang ya kalade ka pateng ka batang ya kalade ngi syam ya ka jinglong ka bakhapnam ka kendrai e akini kisni ki bamenta banya ka por jong ka history Aka New Testament u Apostol Paul ula lesa ka shithi baar Timothy kel nong balai haka jingedai bat kisni ki bakhat do kisni ki bakhat do kinlong ki briu ki ba e tang ye kalade ki por ki ba shitom ulo ong hangni nama ki briu kinlong ki ba e tang ye kalade hadu khat kendai teli ki jaj jing sniu ki ba upol utho ka baning kong kolong Bakibriu kilong kibriu kiba tang ya kalade kibriu kiba khapnap nila banong kani ke spirit jongkarta kakta ka job ye kibriu haki religion kiba per khamtam e haki jing duai jungi kum kibangej bona ki jing duai jungi kalong kabat jer tang ya lade ki jing don kam ki jonga ka kam ke jonga ka long yeng ke jonga ka family ke jonga ka jonga ngipan tang yelade bat ngilong concern tang yelade anai tungin pet ya ka doctrine lane ke jing hikai jong uji sukres ha ka New Testament uhikai ha ka gospel u Matthias ke lenong ka bandriu pila ban pule khandai haduk khatlai wong kok pa jungi ubahap neng to ai hangi ke jingbam jongi ke bahala kesngi to map yangi ke rengkang jongi ko mangiru ngi map ke blak sniu yangi to wat yalam yangi sikijing pensoi henrei sumar yangi ne ke besniu uklam ong yanga lane yalade ngangai ublei onnum buram lane respect ke jingdwai jong ubriu ubatang da kaba kani ke selfishness ke jinglong ke bakhapnap ke don hu kam don ke ta jing sngo la ne ke jing it ye ki weipat ke jing sngo khia ye ki weipat lada phin pule kitab Isaiah ke lenong ke beningkong ubleu ye thu angni wong kner la kikti penlong ke jing duai wat ye ke jing bishar pelaj ya ubalaban bor bishar ye khun swet bat ya sai nak benta keriu kun thai ngisiam shu hakaktin ke jung blai ka don ke Bible jong ke jing yero bat ke jong ke jing aingo akidi gisni ki bamenta ke Bible jong ke praise but worship akibalang beper mla banlen tu ai pat bakanum tap matla yaki khmat jongi syaki jing don kam bat kita ki sufferings lani ki jing sha shitam jong ki wei pat ki benriu haka perthai da ki million ki briu tang ban bam ru ki mio ki don haka jing jinjar ki don apa ki jing ki marjan ki marpa ki jongi ki bakordet ki bam don ai ruem ngim snu khia na ka benta kita ke Bible haka siti chikinong Hebrew khatlai ke lenong ke dekat ke bakhat san bakhan riu ke yethu ya ke jing yero ba ke jing aingu jengi ya ublei katno bagi kloy ban aingu ban yero yo blai handai hangni wong bangin num klet ya ka bale bha bat ka biasam isnai wong tu wat klet ya ka bale bha bat ka biasam isnai tu wat klet phi nabada kita kum kita kijing knya an pen sngo bha yo blai ya ka bale bha bat ka biasam isnai ngilet ngiyalam ngiyalap ngihikai Iwan ra iki ngi ai isnai iki ngi ai shi baduk ngi ai shi konswet kata kapen sru bha yo blai om tang mangin sudwai tang yelede ka yeng la jong hayeng la jong ngi duai tang kamera la jong batang yelede ba kalong yeng la jong tongin mino
nakani ka self sympathy kajing sngusun ai tang ya kalade kijing ba kijing sha shitam jong ki wei ki kham kraw ba ni ki jongi ki kham kraw ni pet aga kitab ujub haka jaka ba ungam yalade haka taka self sympathy ula duai nam taki parlok lara pin pule kelenong ka sapuar ngisham ke jing bitaru blei kalame persya ya kitu ki laingut ki parlok jong ujub ngim da tip ke ai kata ke jingi kendu lani ke jingi syam kabala hab hakini kala bandai kata ke ai ka ba kraw lani ke ba syirkai ketukut khot ke ba pra ke yutu ublei wang bangan omle hapi kat bakum ke jing bit jongpi naba pim sim keren ya kata kabadai syapang jonga piklam hikai piklam yalap piklam ong ya kata kabadai syapang jonga bat ngipet haba ujub pada uduai nakabenta jongki haba ujub uduai nakabenta kini ki laingut ki parolok ublei ula penyok pat iki jing kerdu jong ubaro ula penrius pat ula kelipat ya ujub arsya ula kerkuyu ngi perkhat bangi duai nakabenta ki wei hatu kata ka kentup ya kinong wei bat kinong syun jongi kinong wei bat kinong syun kibam sung tenat yengi kiba iben yengi kibam tre banwan banya yakalenti kabakem ban buat ya Yesus Kristus ujisu hikai hakalenong kabasan jong Matius kedekot kabasau pusau bat sau penriu uang yang abat yepi to e de kinong syun jong pi to kurkhui ki batim yepi to duai ru nakabenta ki bele sniu yepi bat bale ben yepi nabalada pinchu e ye ki ba e yepi pin yo long ayu hatu kinong krong kimle kumju kaladai kapor bangin penyar yakani ko horizon katmit jong ka jing duai ka jungi nai kamera katmit kaba jongi kaba ikum baka beneng bat ka kendau ki kenduk lang da kaba kentup ya kibriu baro da kaba ngi include ya kibriu baro khaj ka Bible ko ang ka New Testament aka siti beneng kong Timothy ar kalenong gad khot ka beneng kong ka sngap ya ka doktrin jong apostol Paul wong kentu ya pi ban penlong neng kong kijing kerpat kijing duai kijing yasai kijing aingu nakabenta kibriu baro mendai tang mangin sujer handrai bangin da kerpat jur yaki kaba banda duai nakabenta jongki kabalai bangin da yasai nakabenta jongki kabasau bangin da aingu ru nakabenta jongki ban aingu yau blei nakabenta jongi tongin penyar ya laka donut daga bangi kentup ya kibabon kibreu ngin penyar ya ka donut ke jongi ikentup iki parlok ibahayeng hasinong jongi ibahaka authority isim bat kinong sunsyar barok bat habang hiduai nakabenta ke exam jong ukun lani kakun ngenduai nakabenta ki weipat khamtam gitu ki betulat aki studies ki jongki ki bawan ki background ki baduk aki jing im jongki banduai nakabenta jongki ba ubleun kurku un pun kelanyi ki habang hiduai nam taki kun kentai ne kun chenrang bakin ye poi kha bani aka jing to syong kurim ngi hap ru banduai nam takiwei ki kimi ki kpa ki bamla afford ban yo ya kata ka jingi tho syung kurim ka ba internet ai ba ka jongi kan kelalong ka jong kiwei ai ba ka jongi kan kelalong ka jong kiwei namangi im na ka benta kiwei tungin kala ka bamut na ka ni ka selfishness ka jinglong ba khap nam ngin weng no ya ka thmit ka jongi ilti ikamra ibakim ijumut ibakim ibatang halade batang yalade kakam jonga kayeng jonga kikun jonga kata kalong mar khongpong ya ka doktrin jong uji sukris uji su ong nakabenta jongki khaddu ngisyam ya kading bom don syu kalade
pet ya ke jing im jong Jesus Christ kam don shu ka lade kani ka baki ong ka selflessness ujong u Jesus Christ kabaning kong uklam duway nam taki angel ba ublay unpa ban yadayu haga gospel Matthews arpun riu kalenong gadkot ka besar pulai uklam duway ba ublay unpa egi angel ba unpa ba un yadayu halo kading pana Andre uduay penbani Simon Petrus bau blay sumari una usaitan aga gospel Lukas kelnong ba arpuan ngisyam ya kata bau da duay tenge yu apostol Petrus bau blay sumari nakik tersim jong ubaman kawai pat uklem le ke kamba nakabenta ka jing tengan nabu syak tengan uklam le ka kamba lani uklam ko ngo yu setan ban pen kala kepu yi mau bat ka bak haddu ka ai ka baule ngisyam ula penroi penban ni kijing bam bak kidok ha na ka benta ki pai ba haba ngisyam ga gospel Matthews saw kelenong ban besar yi ki pai ba ban a yi ki pai ba bakin bam bat bakin kedang commission ga jonga bat jongpi kalau ke mission ya kiwei pat uji suong kilet cika pertai ya lap ya ke gospel ki apostol ki pet kila peneruspa ya kiwei kila ya kiwei baki dai bangi dai ban lej bat banduai ya kiwei pat haka New Testament la syam banga bat mapi ngilong kilindo pakawei ki belamat ya Jesus Christ kum unang penem Kibla pediang yu jisu kumunong penem kilong kilingdo jong ublay bat ka duty bat ka jingba kli jong ulingdo kolong banduai ban yam hakmat jong ublay hak testament ke barim urang ba lingdo udon bait hakani ka holy of holies ke jaka ka bakentang tam ban yam hakmat jong ublay ban sngo ka ai ka ba ublay udon ban ong na ka benta ke Israel kimla ban wan hakmat jong ublay lemni kinum yo snow yo blay handrai tang leng bau leng do barurang ba leng do haka New Testament ya wei pakawai baro kibelong ki kun jong blay kila long pa ki leng do ki jong blay bara ba ki leng do ki jong blay ki yam bar ki ut ublay un pa e revival ublay un pa ya ka jing kino ya ka jing pentamai no ya ka negeri bukan jai ben riu jongi ublay ula ban pa e revival ka baklaw e hari India tangla na kilindo ki yam ki kerpat tongin weng no e katmit ngin weng no e kene ko horizon nangi bangini ki wei bangini ka lengkha ka jong blai bangini ki pai ba baki yam baki duk baki jenjar baki dana pedang jeng e nginu perkhatang e galade tongin long ki bakluit kamensim om ki bakhim lane khapnam lani ngin syasin kata kami generation ka generation lani kapatang yalade ublayun kur kuingi un penla ingi nakabenta kaburam jungu amen drawing adwai bami men penla naduk kene ka khlemat yang abat yang iban long kinong le ekatien ke jomi om tang kinong sngo ko kenrat pelai lu yang i try bangin im nakabenta kiwei haka jing im jungi ko try ai beka gol jungi kan long gol nakabenta kiwei pat ban wanra syabneng yakiwei pat ko kenrat ban pen itu yakiwei ya ka balang ka ba im ka jongme ko kenrat haka keteng jong jisu ngi doai amen